Khublei phi ki paidbah, mynta ka sngi don hangne ha Sadew, ha kaba na ka liang jong u Rupang, nongthoh khubor jong u Rupang, ngi wan ban ïakynduh ïa i kong Reality Syiem, iba dei i kong iba ai u dawai shñiuh ban pynmih shñiuh ïa kiba bun ki paidbah na ka liang ïa ki shynrang bad ki kynthei. To mynta na ka liang jong u Rupang ngin ïasngew, ngin ïakren ïa ine i kong. Ka kong Reality Syiem kaba la shna ïa ka umphniang pynmih shñiuh na ka bynta ki briew ba la hap noh ñiuhkhlieh, ka la ïathuh ba ka jingstad kaba ka ïoh ka dei kaba la ai u Bah Najrong. Hadien ba ka kong Reality ka la dep ban pynshai paidbah ha ki lad pathai khubor halor kane ka umphniang pynmih shñiuh, na ka liang u nongthoh khubor jong u Rupang mynta ka sngi, ka 12 tarik u Lber 2024, u la hiar sha Marbaniang Umsyniong, ka jaka ba ka kong Reality ka sah bad ka buh ïa kane ka umphniang ban ïakren kham bniah. Haba ïoh ban ïakren bad ka kong Reality ka la ong ba mynshuwa ïa kane ka umphniang la ju ai da u bilor umrupa, hynrei mynta pat ki la lut noh, bad hadien katto katne por la ïoh noh da ki bilor lajong. Shuh shuh ka kong Reality ka la ong ba ka dawai lah ban ïoh beit na Motphran ha ka dor ba 300 tyngka, hynrei na kiwei de ki jaka phi lah ban ïoh 400 ne 500 tyngka shi bilor. Ka ïathuh ruh ba haduh mynta la kumno kumno 10,000 ngut ki briew ba la wan thied ïa kane ka umphniang, bad kiba bun na kita ki dei kiba la mih shñiuh. Ka kong Reality ka la ong ruh ba ki don ki briew kiba la shna hi ïa ka dawai pynmih shñiuh, hynrei ki ai pat ha ka kyrteng jong ka. Kumta ka la phah ka khubor sha ki paidbah ba kiba ïoh number phone hi na i kim dei ban sheptieng, bad ka dawai pat ka dei beit kaba la don seal, bad lada ki paidbah ki lap ba ka dawai kam don seal, wat nym ïashim lait noh na Motphran bad na ka kti jong ka. Ha kane ka sngi la ïoh ban ïakren ruh bad iwei i longkmie iba ïarap ban die kane ka dawai pynmih shñiuh ha ka jaka sah ka kong Reality, ha kaba ka la ïathuh ba u khun jong u minister na nongbah Delhi ruh u la wan ban thied ïa kane ka dawai. Jaka sah. Ka kyrteng jong nga dei i Aipurti Rani. Nga shong nga sah hangne ha Marbaniang Umsyniong. Te phi lah ban batai khyndiat halor ba kane ka dawai kaba la ïarap ïa kiba bun paidbah. Hooid, namar ba nga dei i nongïarap jong i kong ban pynai ïa kane ka umphniang naduh sngi nyngkong haduh sngi thohdieng. Te ki la bun ki briew kiba wan shim dawai, kiba ïathuh kein ba ki la mih shñiuh. Te i don itu iwei i kong ruh, ym pat slem re wan shim dawai nangne. Te i ong, nga ong phi sah shano, i ong sah shano store, nga shim ïa kiba ha ïing. Te ki la bun kiba ïarap ïa kane ka umphniang te, kiba la mih shñiuh. Te i ong i don ita iwei ruh ba i sah hangne harum, hana i la mih ita ruh i shñiuh. Te leh kumno, hana nyngkong i kup tup pia. Te da kup tup pia te i thuh kein ba u hap mo. Namar da wan ki briew ma shi ong ba ju kup tup pia re, namar da kup tup pia da u mih u shñiuh ruh un sa hap biang. Te mynta ba dei na um kup shuh, te u la sdang mih biang kein u shñiuh. Te ki bun bha kiba wan ïathuh kein ïa kata. Namar balei ba nga lei ba nga dei ka nongïarap ban ai umphniang te nga ïohi kein la ki jong ki khmat ruh te. Te ki don ki briew kiba ong ka shim por ne em, te nga ong ïa kata pat de ka shong jait snieh doh khlieh kein dei ne em. Ka snieh doh khlieh kaba plung u khlam kloi, ka snieh doh kaba jwat ka kham shim por kein. Te nga ong phi hap ban ïaishah, te lada phi tah ïa kane ka umphniang ruh duwai kein ha ka kyrteng jong u Jisu. Namar nga ong ïa i kong ruh ym dei da ka kti jong i kong, dei ka kti jong U Blei te ba shna ïa kane ka dawai. Te ki don kiba ong hooid, namar balei nga ong ba tharai phi ruh tharai, nga shait kylli kein ki briew nga ong phi shait pule Baibl ne em. Te ki ong pule hi teng teng. Te nga ong shu buh mynta ïa ka ja ruh phi bam teng teng ne phi bam man ka sngi. Nga ong ngi donkam ïa ka ja ban tei ïa ka met. Te ka Baibl pat de ngi donkam ban pule la kumno kumno lai da nong ha ka shi sngi, namar balei ba ngin ai sha U Blei kein. Te ki don ki briew pat de da ong long ne em ban shon dur, ki ong lehraiñ. Te nga ong ïa kein ïa ki, lada phi lehraiñ, ka mut nga ong long ba phi lehraiñ ïa U Blei kein, ha jingshisha phi dei ban lehraiñ ïa U Blei, ym dei ban lehraiñ ïa ka pyrthei. Lada phi dei ki briew jong U Blei, phim dei kein ban lehraiñ ïa ka pyrthei. Namar balei nga ong ba ngin pynshisha kein mo ba phi la mih shñiuh. Kumno phi lah ban pynthikna ba ki mih shñiuh nyngkong? Namar balei em, kin da wan kumtu ki da pyni, namar nyngkong ka khlieh jong ki ka long slen, ïohi ki ñiuh lung ba ki mih ha khlieh jong ki te. Ta kein. Namar i don ita i ma ruh ba sah shane sha Baniang. Te ita la 63 snem. Te i ong ïa nga, nga kwah kynduh ïa i mommy, nga ong ma ka sngi kynduh ïa i mommy ka dei beit tang sngi Saitjaiñ, 11 baje shajrong. Te i ong namar balei em kong, ka khlieh jong nga nyngkong ka long kumne, i batai ïa nga. Te i ong peit mynta ka khlieh jong nga la mih ñiuh lung, i ong nga da twad lade ruh nga sngewthuh ba la don jingbat te. Te nga da peit i ong, oh, hooid shisha ma ki la mih ki ñiuh lung. Te ita te i sah ha Baniang. Namar ki bun kiba la mih shuh, namar nga jait kali te ïa ki. Phi sngew kumno, i ong i sngew ïarap. Namar teng teng pat de long ha por da dang bun kam da wan ki briew kumno peit bha. Te ki batai hi kein ki ong peit nangne ngim don shñiuh mynta ngi la mih. Ta kein. Long kata ka dei ka jingshisha te. Ki bun ka la jaka na kiei kiei phi lah ban. Namar ki don ki khynnah ba pule sha bar Germany, sha England, sha tu, te nangta ki Dkhar ruh. Namar shisien i wan bad ita iwei i bah, i ong ine dei khun minister ba sah sha Delhi. Te ha kata sngi pat de i don i mummy. Te nga ong khie leit shapoh, namar ba i mummy i don. Nga ong ba i kham nang bha ban kren Hindi te. Te nga pat de ngam nang bha re. Te ki Dkhar ruh ki bun kiba wan. U don tuwei Dkhar ruh ba sah shatai sha Mawbah Pynthor. Te u ong nga, u ong nga em kong ruh batai kane ka umphniang. Ym hap shuh u shñiuh namar balei ba nga leh tista beit. Te uta u khun pat de u ong ngam pat mih re. Te u ong kein phi pat de phi tah kumno. Te u ong uta u khun ngam tah tista re. Ong lada phim tah tista te phi ba ong. Phi hap ïashah kein mo, phi hap tah tista kein mo, nga shisien la batai phi tah arsien ha ka shi sngi phi dei ban pyndep kein mo. Te u ong uta u kpa nga te kong ngam hap shuh, u ong kumta, u la rangbah bha uta u Dkhar. Ba sah shatai sha Mawbah. Uta u khun jong uta u minister na Delhi phi ong. Em, uta u khun minister na Delhi pat de em, u shong shim dawai kumtu. Te u ong ban leit phai noh shithi kein, uta u bah hi ba wan ïalam. Te mynta u ong kumno uta u khun minister? Nga khlem pat kylli re i bah, ngan sa kylli la wan i bah. I wan mynnin tang ba nga la klet. Kyrteng jong ka sah. Kyrteng jong nga Sitilda Marbaniang, nga sah hapoh Marbaniang Umsynïong. Phi lah ban batai khyndiat ïa ka jingïadei jong phi halor kane jingtah ïa une u dawai. Hooid, mynshuwa nga u don hi u shñiuh tang ba u stang te, u stang u long hap, ki don ki jaka jaka kine kiba kim don ki shñiuh. Te hynrei hadien ba nga la tah pat da kane ka umphniang jong i mummy, u la mih, u la mih, u la jrong, mynshuwa jrong ruh um ju kham jrong shñiuh namar u long sakhaw te. Um long pulung kein, te nang la tah pat da kane ka umphniang i mummy, u la sdang ban mih kita ki jaka kiba ym don shñiuh, bad u la sdang jrong ruh, u la sdang pulung. Tang nga pynshim ïa ki khun ruh, ki khun ruh ki ïarap hi. I don te iwei i khun ruh iba i dang im khynnah shuh, i la 24, 25 snem. Ita ruh i long kumta hi dei ba im da khlaiñ, i pang, te i dih dawai than i mat, ki hap lut kita ki shñiuh, ki nangne nangne baroh bun ba la lut ki shñiuh. Hynrei da ba ita i kine mynta i la mih, ki long kiba la jrong ruh la don, namar la duh ba mar syn sdang dih i mummy, i la ïa sdang ban tah, te mynta i la mih bha hi. Ba bun ki jaka kita kiba ym don shñiuh kumto, ki don ki jaka jaka kiba don u shñiuh, don bym don te, te ba la mih lut mynta te. Te i khun ruh. Naduh mynno phi la tah ïa une? Naduh mar syn sdang ai dawai hi i mummy hi ngi la wan thied ka dawai, ngi la sdang tah mynta la long katno, lai bnai. Lai bnai. Ka mut lai bnai phi la mih shñiuh mynta? Ha, la mih. Ka mut ha ïing ruh ïa ki khun phi pyntah baroh khoit? Ki khun ruh pyntah baroh. Bad kynthei bad shynrang? Kynthei bad shynrang. Kita ki khun jong phi dei ba ym don shñiuh shuh ne kiba don? Em, long ki dei kiba don te, ba sylliang em dei kiba, em dei ba sylliang te. Ba hap kane. Shu hap kumto long long te. Ba mynta la tah pat ka la ïarap shibun. Ka la ïarap shibun hi. Te phi sngew kumno mynta ba la tah ïa kane ka dawai? Nga sngew ainguh ïa i mummy namar ba i ïoh ïa kane ka bor mo, U Blei u ai ka bor ha i, ba i ïoh pat ban sam ïa ngi ki bym don, hynrei baroh shi katto ngi pyrshang nangwei nangwei ngim jem. Te mynta da kane ka dawai jong i mummy pat ngi tah tang lai bnai u soh ba bha ngi la ïoh. Te ngi sngew ainguh ïa u kaba nyngkong hi sha U Blei. Te hadien i mummy hi kein ba la pyrshang ban ïarap te ngi la suk la lait ban leit sha jngai. La ïoh tang nangne na jan i mummy te ka la biang palat kein ïa ngi. Kumno phi ithuh ïa la jong ba u la sdang mih shñiuh, phi la pynshah? Ngi bah ïit kein hi. Bah ïit. Bah ïit. La mih ñiuh shñiuh ba lung ba lung, ha? Ñiuh lung ki la mih shuwa ki barit barit. Ka mut mynshuwa ym don ñiuh lung. Ha. Mynshuwa te kim don, ki don beit tang kine ki shñiuh ba jrong kein. Te hadien kata te nang la tah tu ka umphniang mummy tang ar taïew lai taïew kumto. La tah tista te la ïohi ka jingmih jong ki. To ba ïathuh shuwa kyrteng bad jait jaka sah jong phi. Kyrteng jong nga te Nelson Satul. Nga shong sah ne shnong. Te phi lah ban batai khyndiat ïa ka jingïadei jong phi halor ban tah ïa une u dawai. Ka jingtah une u dawai te ka ïarap shibun. Nga ïa la jong ruh nga la tah hi. Te ym dei ba nga hap lut. Nga ïa la dei tang nga hap tang smat. Te nga la tah mynta u la mih. Te i kthaw jong nga ruh ha ïing i la tah hi kane ka dawai. Tang ba i kup tu pia, hap u mih, u hap noh. Ka mut phi mynta phi la mih shñiuh? Aw, la mih mynta ta. Katno bnai phi la tah ïa une u dawai? Na ruh ba dang sdang ai mummy, la sdang tah. Katno bnai phi kynmaw, katno bnai la tah? Hynriew bnai la dang. Hynriew bnai la dang. Ka mut mynta phi la mih shñiuh? Mynta la mih. La ïarap ne em u dawai? Ïarap, ïarap sha namar ïa ba ki ba don thylliej ïa ruh duna. Duna. To kyrteng phi jong sah. Te ka kyrteng jong nga dei Dawan Sha Syiem, nga shong nga sah ha Banyun. Te phi lah ban batai khyndiat ba ka jingpyndonkam ïa une u dawai? Nga la tah ïa une u umphniang naduh la don mynta saw bnai. Te namar nga sdang bha u shñiuh mynshuwa. Te naduh ba tah kane ka dawai jong mami, te u la sdang ban mih shñiuh lung kan. Te la ithuh hi na ne na kham u la kham ïong u la kham mih bha hi. Te ka jinghap ruh u la duna. Te ka long shisha kaba ïarap shibun eh ba nga sngewkmen ruh kumne namar ba u la mih mo u shñiuh. Te nga ai ruh ka jingai mynsiem ïa kiwei mo ba kin tah. Te wat nym sheptieng. Te tah beit kein ïa u namar ba phi tah da ka jingngeit. Namar ba nga ruh nga tah da ka jingngeit te u shñiuh shisha u la mih bad u la bad kan shim por hi ba un rben te ngam sngew kyrkieh pat ïa kata namar ba ngi hap ban ïaishah mo. Kyrteng jong nga Cheri Suyam, nga sah hangne bad i mami. To batai khyndiat halor ka jingpyndonkam jong phi ïa une u umphniang. Nga tah ïa kane ka umphniang, ym dei ba nga duna shñiuh, ym dei ba nga hap shñiuh, dei namar ba u shñiuh jong nga u eh kum u stil, te da la i mami i la ai ïa nga ïa kane ka umphniang, nga la tah, te nga la ïohi ba u shñiuh jong nga u la stai, u la phyrnai, bad ym dei tang phyrnai, u la pynslem. Katno bnai phi la pyndonkam ïa une u umphniang? Hynñiew bnai ei ei tharai. Kumno mynta ka la ïarap ïa phi ban pynitynnad shñiuh? La phyrnai bha mynta. One, two, three. Ïaroh ïa U Trai, ka kyrteng ka jong nga ka dei Reality Syiem. Te ïa nga ju khot ïeit Mommy Reality, te nga kham sngewtynnat da kata hi ka kyrteng. Ba nga long kum ka kmie, kat kiba wan shim dawai nangne, nga hikai ïa ki kum ki khun la jong. Nga duwai ruh man la ka sngi, namar nga dei ka briew kaba ïeit bha ïa ka jaitbynriew. Te khot Mommy ïa nga. Ïa kane ka dawai, ka jingstad ka dei kaba ai U Blei, kaba hynriew bnai shuwa la dep ïathuh lypa da u apostol Shadrach ha kawei ka jingïaseng kaba heh bha, te ka urlong shisha hi. Te kane ka dawai, ka shu dei tang ka dawai kaba dei ka dak kaba paw shabar namar U Jisu tang da i khyndew u la pynlong dawai. Te nga shu leit kheit ki khymbat shane sha khlaw ruh don hi, kiba nga ïoh shane. Te don hi pat kiba dei da ki jingbam hi, kiba ki dawai kiba dei ki jingbam hi kiba bam. Te nga shna te namar mynshuwa nga shna ïa kane ka dawai. Ym kloi ra ban mih, te naduh ba pynkup bor U Blei pat ka kloi, te nga sngewthuh ba kam dei ra ka dawai, ka dei beit ka kti U Blei. Te don aïu hapoh kane ka dawai, te ba phi khleh? Hangne ka dawai ki don ki khymbat, utu u tana ruh ngi ai, utu u sla sohpdok ruh ngi ai, ki sohmylleng, ki sying ngi ai, ki methi ngi ai hi, kita kiwei kiwei ruh, tang ba lada ngi bakla ban khleh pat lah ban hap shñiuh ruh, lada phim nang re ban antad te ïa ki dawai, namar don ki dawai kiba ngi hap ban nang, te nga pat la ïoh jingstad na U Blei. Te ka mut ka long kein, te nga leh kumno, nga la pynbit pynbiang. Da la dep pynbit pynbiang, nga phah leh ïa kine. Ïa lade pat nga bun kam beit ban shakri U Blei. Te ka long ruh ka lad ban ai kam ïa kiwei, ïa lade leh ngam shu pynpun kam hangne. Em, don aïu hangne, nga i don kane ka umphniang, ne? Hooid kein. Ka umphniang bad ki khymbat. Ki khymbat. Te hynrei kane ka dei ka jingai sngewbha U Blei ka mariang. Te hynrei baroh ka dei ka kti U Blei. Ki dei ki khymbat kiba phi da shu shet ne phi shu ot shet ne? Oh, shet. Te kumba ka long mynta, ki don hangne saw jait phi buh hangto. Ka pyni ki don saw jait ki dawai? Em, kane nga pyni namar ba mynshuwa ngi ai da kito ki bilor umrupa. Te kito te ki la lut noh mynta. Te hadien nato ngi la ïoh bilor la jong pat ngim pat ïoh kine ki sticker. Te ki long kumto. Te mynta shawei shawei la ïoh beit kumto. Bad la ïoh da kaba seal hi. Te don pat kiba la ïa lut kloi, ki la ïoh da kane kein. Te kumno ki nongthied kin ym sngewpher lada ym pat ïoh kane kaba don sticker. Te bad na Motphran pat, tang na Motphran phin ïoh ha ka dor 300. Te nawei nawei ka mut phi lah ban ïoh 450 ne 470 ne 500. Te tang na Motphran ka dei 300 bad phi lah ban ïoh ruh da ka bym pat seal. Ba ngi ïa pynthymmai biang ïa katu ka por ba bun briew bha ha katu ka por, mynta te ym bun briew shuh namar kane ka dawai ka dei kaba neh te. Te ka mut lai bnai saw bnai u briew u la neh te, kam lut kloi kein. Te ngi pynthymmai biang ïa katu kaba kam da bha re. Te nga hap loit biang ïa kane ka seal, te ha Motphran phi lah ban ïoh da ka bym pat seal kein mynta. Te nym sheptieng kein ka dei ka dukan jong nga. Te tang da mut pran ïoh 300. Kumno ki kylla ki briew? Ki hap ban pynkhluit shuwa, nga la pyni hi hapoh YouTube kumno ban tah ïa ka umphniang mih shñiuh. Te lada ki tah beit thik kumba la pyni te mih. Te ka mut une u umphniang don ki briew kiba jah ka jinghap shñiuh. Don pat ki bym jah ruh, nga la shna pat u powder kein. Te la tah pat ïa uta la sangeh kein ka jinghap. O mut kane ka dawai kam dei tang ban pynmih shñiuh, long ka pynhap, ka pynjah ruh ka jinghap shñiuh. Don kiba jah ka jinghap, don pat ki bym jah. Kum ma nga nga dei ka briew kaba hap shñiuh palat. Te tang da kane ka umphniang um lah ban pynjah. Ki don kiba sangeh ka jinghap, ki don pat kiba nang hap ruh tang ba kim dei ban sheptieng. Te hynrei kin tah pat da uto u powder. Te sa sangeh, ki don pat ki thait ban tah powder, ki tah shi tah, tah shi tah, jah la ka jah kato ka jinghap. Tang ba hap ïaishah. Don pat ki bym leh leh re. Te na ka jingbatai jong phi mynta ngi sngewthuh ba phi ïoh ïa kane da ka bor Blei. Hooid. Mo. Te kaba mut ba kane ka jingstad jong phi kam ïahap ka jingstad jong science. Em, kam ïahap. Namar balei nga la hikai ïa kiwei ban shna kim mih re. Nga la hikai, nga la ong shim shna, nga la pynhikai. Te ki wan noh shane ki ong, o, ym long re kong namar ka bor ba la ai ha phi. Te nga ba haba wan thied beit na phi, te ki wan thied noh na nga hi, nga la pynhikai ïa ki ban shna. Te i la phone ïa nga, o, khun jong nga ym treh tah re kong ne ka dawai namar um mih shñiuh re. Te nga sngewthuh ba ngam dei kein ban sngewsarong. Ka dei beit ka bor Blei. Te lada U Blei um shem sngewbha, u lah ban shim noh ïa kane ka bor. U lah ban shim noh, ka lah ban ym treikam shuh hadien habud lada nga shim kabu ïa ki briew. Dei na kata ka daw kein nga sa ong ïa ki nongdie, wat ïa shim kabu, ïoh sngewsih U Blei. Te haba ka long kumta, kane ka dawai mynta ngim tip ka treikam tang ïa ka snieh khlieh ne lehse ka treikam bad ïa ka jabieng ne ka shikmat ka shkor ki briew. Kane ka dawai namar ba ka dei ba U Blei u ong kumne ha kata ka jingïohi paw, u ong kren kat kaba phi, kat kaba pha kren ngan sa pynurlong. Te nga kren kein nga ong ki briew kin tah ïa kane ka umphniang kin ïoh ka jingpynsleh, kin kwah ban shakri ïa me, kin kwah ban pule Baibl, kin kwah ban duwai, kin koit kin khiah ki jingpang kiba la khuid. Te ki koit kein ki jingpang, ngam tip ba ka koit. Kito ki briew ki wan shim dawai ki ong kong nga shitom nga tah ïa kane dawai nga ïoh khiah. Ka jingpang kaba ym lah shuh ki doktor ban pynkhiah, nga tah ïa kane ka umphniang nga ïoh khiah. Te ka mut ka dei beit ba U Blei kein u pynsleh ïa ki briew ban pynkhiah, te nga shu kren te nga shu kyntang. Nga shu ong Trai namar ki don ki briew ki ong tah ïa kane ka dawai sa mih shñiuh shadur shadar sha kti sha kjat, tang ba kam dei kumta, nga la dep kyntang Trai. U shñiuh un mih tang na jaka ba dei ban mih. Tang na ñiuhmat, tang na khlieh. Hynrei un ym mih shaei shaei ruh, da dei ban mih. Mut kine ki la dei ban mih namar ki trei baroh shi sngi. Ki khleh umphniang te ka mut ka kti la long mrad hi kein. Te hynrei kam long kumta. Te nga la shu kyntang beit. Ka mut ka dei beit ïa ka khmat te kam ïarap re. Ka ïarap ïa kaba mih khñiang, ba pang syngkai, ba don sinus. Te U Trai u kren ïa nga, u ong wat kiba pang ñiangthohlieh ruh. Te hynrei ïa kiba kum kita ki hap ban wan kynduh ïa nga, nga hap ai pat ka jinghikai shuwa. Lada kin kohnguh kein katkum ka ktien jong U Blei, kiba kum kita pat, kiba don ïa kito ki jingpang. Te ym dei tang ba kin tah, nga hap ban duwai ruh, nga hap ban hikai ruh ba kin leh kumno ka jingïadei bad U Blei. Em, ka jingkylli jong nga ka long kumne, to phi lah ban ong ba ki lah ban ïarap ïa kiwei pat ki jingpang. Hynrei ka jingkylli jong nga ka long kumne ba ka don em kano kano ka side effects? Oh, kam don re. Kam don side effect re, kam don expire date re. Kam don side effect re, kam don expire date re, namar ki dei ki jingbam te kiba ngi bam shapoh. Ki dei ki ban bam ruh kam ktah te phi ban tah lei kan ktah aïu. Ki dei ki jingbam kiba da ngi bam jah jyrhoh. Ki don em te khmat ngi leit ngi kheit sha khlaw. Kine sia kim tip ruh ba long bam, nga pat nga bam. Oh, une u long bam se. Oh, kein u long bam. Oh, ngi pat dang ba boi ngi bret hynrei u dei u dawai te. Ki bun kein ki khmat kiba la bet U Blei. Te ban bam ruh kam don jingktah te. Sa ban tah lei te kan ktah aïu. Te da tah ïa kane ka umphniang. Lada ka kynjut ka khlieh tik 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 kumto. Ym dei re ban sheptieng. Ka treikam. Ka treikam. Ka mut ba por ba tah ka don ki jingtied. Don jait khlieh, don kine ki jait khlieh lehse kim ju tah umphniang, ka long tyrkhong, ka treikam. Te lada ka dait, te ka mut u mut mih shñiuh. Te lada ka don jingktah kumto ne ka don katu jingtied tok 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 kumto, te ka mut ka mih kloi u shñiuh. Te kine pat ki bym long kumto, ka kham shim por. Te nga kylli nga ong phi sah slang. Te da ki ong em. Hynrei ki ong phi long tik tik ka khlieh, ong em. Te da ong dait, ong em, te ka mut ki kham slem. Te lada dei ba ki ka don kano kano ka jingsngew ha ka khlieh, te ka kham kloi ban mih. Te kumba katno bnai ei phi la ai kane ka jingsumar? Kane ka jingsumar ba ai ki briew naduh u bnai ba 6 mynshem snem 20 tarik ba pyllait paidbah ba shu ba la sdang ai te 15 tarik bad U Blei u la kren ïa nga. Kane ka dei kaba donkam bha kaba U Blei u la kren ïa nga shuwa ba ngan ai, u ong ïa nga peit ïa kane ka umphniang nga la ai ïa pha ba phan ïoh ïalap ïa ka gospel. Te u ong ba sa kylli ki briew ki shait pule Baibl ne em. Lada ki ju pule, ong ïa ki ba kin ïai pule. Lada kim ju pule, ong ïa ki ïa ka lai lynnong ym ju dei ban pynduna. Hapdeng ka jingbun kam hato ka por ba dang bun briew bha, mynta te ym bun briew shuh re. Saw hi te nga dang dep kam ta ruh ngan pyndep beit ïa ka lai lynnong. Te u ong wat ju ïa tem ruh ki jingrwai pyrthei namar ki wanrah ki jing accident, ki jingtyngkhuh kali, ym don jingda jingker, hynrei da kaba rwai ïaroh ïa U Trai lait na kiei kiei baroh khoit. Namar ka jing accident, ka jingtyngkhuh kali kaba bun ka dei beit kaba u Soitan u tan ïa u steering u pynjia. Ym dei re baroh kiba shu jia hi ka jing accident. Te dei ban duwai ruh na ka bynta kiwei, pha dei ban ïalap. Te da wan ki briew hangne ngam ju pyllait re ki briew khlem da ïalap. Nga ïalap shuwa ïa U Trai, nga sa ai ka dawai. Te kane ka dawai ka dei ka lad ruh ban ai kam ïa kiwei. Namar ïa lade te nga ainguh ïa U Blei naduh ba nga ïoh ïa kane ka dawai em, nga la ïoh shakri U Blei shibun. Mynshuwa te nga hap shet jaiñ, hap shet jingshet ïa, mynta ym don kam shuh, la don nongtrei, ka mut nga la pynlut por ban shakri U Blei. Te ki don kumba katno ngut antad ki briew kiba phi la ai dawai mynta ha kine ki bnai kiba phi la ai? Kiba ai te mynshuwa te ki bun, mynta te la duna shibun palat mo. Mynta te antad lehse ki don kumba katno? Shu antad la ka antad te, mynha katu ka sngi nga antad kumta ka nga shu antad. 10,000 ei, sa ba ngi ai khyndiat khyndiat te mynshuwa mo. 10,000 ngut? Nga shu antad. Tang ba tik. Em, na kine phi don ka jingtip, don lehse ki bym ïahap, ki bym ïadei, don. Oh, hooid, don ki bym mih ruh, te ki dei kiba tap tupia, ki dei kiba kruh slen, ki dei ki bym tah bha re, ki dei ki bym pynkhluit re, namar U Trai u la dep batai details lut ïa nga peit, sa ong ki briew ban tah kumta, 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 namar nga ïohi ha jingphohsniew. Te lada ki leh beit kumba la batai, te ki mih beit. Ki don ki bym mih ruh, ym dei baroh kiba mih, tang ba bun kiba mih pat. Tang khyndiat kiba phone ïa nga, kiba khlem mih te. Don ki bym mih ruh, tang ba nga ong ïa ki wat nym duh jingkyrmen, wan ïakynduh ïa nga, ngan sa pynduwai ïa phi. Te ki la ïa mih pat, kiba wan, don pat ki la ïa thait noh, kim tah shuh re. Te hynrei kitu pat kiba kwah palat ban mih, ki ong balei kiwei ki mih, balei nga ngam mih, ngan leit kynduh ïa i kong. Te ki wan kynduh. Te nga pynktah da ka kti la jong, nga pyntah hi, nga pyntah hi da ka kti la jong hi kitu ki bym mih. Te ki la ïa kmen, ki la ïa mih pat kein. Te don kitu ba ong ni lada nga shu thait noh hato ka por te kata te ngan ym mih. Don pat kiba ong, oh, shu ngeit ka kam thok, ka kam shukor suda. Da la mynta pat paralok la jong ïohi ba la mih, i wan, i ong ni kong nga ban da shu wan beit naduh kato ka por te kata nga la mih. Tang ba ngim thok re, lada ngi thok ngi mynsaw ma ngi. Ki nongsngap kim ju mynsaw. Nga shakri U Blei haduh katne lada nga thok. Ta ka mut myntoi aïu hap ïa leit dujok. Nga te ngam kwah re ban leit dujok. Nga te nga kwah ban leit sha bneng. Te ngam kwah re ban thok. Te em, shibit kane ka dawai. Ha ka jingong jong phi kan neh kumba katno bnai ban pyndonkam ïa ka? Ka shong ha u rukom ta. Haba u don u briew uba la wan shim tang ar taïew ruh, u don pat uba wan shim mynta la hynriew bnai ruh pat lut. Don uba tah shibun shibun, don ba tah khyndiat khyndiat. Kumta hi kein nga ba tah cream em, nga tah beit shibun shibun. Ba tah cream mynshuwa ba mih ñiang mong ba mih ïa em. Oh, ta tah shi taïew la lut, te don pat tah tah khyndiat. Oh, nga sbor beit shibun shibun ba kwah jep kloi. Ka shong ha ka rukom ta kein. Te ngan kylli phi tang kawei. U shñiuh ngi tip ba ka jingshisha ka don ka rta ha jong u briew. Lehse ngi lah ban ong u khyllung u mih shñiuh kumto, nangta katba u nang heh u shñiuh u don ha ka met jong u briew. Hynrei ka rta jong u briew mynta shu kheiñ noh, lehse lah ban ong kito kiba don 50, 60, 70 snem. Kam dei na ka daw jong ka rta jong ki ba u briew u slem noh u hap jong shñiuh jong u. Te kum ïa kito phi sngew phi dang lah ban pynmih shñiuh? La mih te kiba la 80 tam. Oh, ta. La wan shim la mih kiba 80 tam ki la mih ong, ki ong ym dei ba kwah leh stai, ong ba kwah ban syaid. Te ïa u ñiuhlieh ruh ka ïarap kane ka umphniang. Oh, ta. Kiba hapoh 30 snem lada mih ñiuhlieh, te ka ai jingïarap kane ka umphniang. Te to na ka liang jong nga nga sngew ngam don ei shuh ban ong ïa phi. Te kaei pat kaba phi don ban batai ïa kito ki briew kiba ju pyndonkam ïa ka umphniang jong phi? Lehse kawei ka lah ban ong kaba phi ong ka dor. Lehse ka lah ban long ba phin batai shaphang ki jaka kiba phi don lane ki jaka kiba ki don kine ki dawai bad kiei pat ki mat kiba phi kwah ban pynsngew. Te sha ki briew te ka mut ba na Motphran kumba nga la ong 300 tyngka phin ïoh. Nangne phi ïoh ha la ki jong ki jong ki dor. Hangne namar ka dei ka jaka pynmih, ki briew kim donkam hi ruh ban sheptieng. Te nga ai ha la ki jong ki jong ki dor. Te lada phi thied pat shawei ïa kane, lada phi ïoh da kato kaba thoh 300 tyngka, te wat nym thied tam kein. Wat nym thied tam kaba thoh 300 namar ka dei kaba shim pateng na shatei, ka mut lehse phin ïoh da ka bom seal ruh nato napoh dukan jong nga, te tang nangto bad nangne phi lah ban shaniah, te da phi thied shawei ka mut don kiba die 450 ruh, don kiba die 470, don kiba die 500. Te palat ïa ka 500 pat nai thied ruh kein. Te da phi dang ïoh da kum kine ki bottle kiba kham rim ruh, wat nym sheptieng. Te lehse ki don ki jaka ki bym lah die ruh, dang sah da kito ki bilor um rupa ruh, te nai sheptieng kein. Te sa shu phone ïa nga, tangba nga la ong hi kito ki briew kiba die sha Nongpoh don ki bym pat lut, te nga wanrah noh shane ngan ai noh da kaba thymmai. Namar ba ki briew kin ym shaniah shuh, namar don hi ki jaka ki bym lah die bha re. Te phi ong mynta ba kane ka jingïoh jong phi ka dei da ka bor jong U Blei mo. Phi lah ban pynsngew lehse ba sa katno snem phin dang lah ban teng ban ai kane ka dawai? Mane kata te tip shi, da wan shim na U Blei ïa nga shibit da miet lem no. Ïohi hi ka jingim la jong. Ym ïohi ra tangba ngan buh kein ki dak ki shin. Ngan ai kein ba lada U Blei u lah ban kup bor namar ïa u Elijah dei. Une u Elisha u pan u ai te u ïoh arshah te. Te lada kita ki long kiba bit ban ïoh te kin ïoh kein, ngan aiti kein ha kita kiba U Blei un ym shu shim hi re ïa nga tharai ban shu ïeh shiteng. Ngan ïoh hi kein ban ai pateng. Te lada ki dei kiba bit ban ïoh ïa kata ka bor te kumba u Elisha u ïoh na u Elijah te un ïoh. Te lada kim dei kiba ibit pat te shu sah tang kata ka jingtrei ka jong ki kan ym seisoh.